Komisi Benda ka Jingpen Kre ya election house nam araja arpulai ka United Democratic Party UDP kaladep bantau ya State Election Committee ka bandeiru ka kanhun ka bahakli du ka bansimrai ha ka baidei baka kerteng jigi kertong banyakun ya election ya kane ka UDP kalarai ha ka jialang jong ka Central Executive Committee ka balalong mentakasi ka khandai tadik banai jiliu ya ka bala penlong hayeng sa jong ba balejit senram ubadei umali ka sila habai keremat kilat patai ka bor hadien balawai ka jialang Persen rangba jong ka UDP ba med ba lingdo ulong na padengkin ripo tuli ki konsensi ka UDP kala dan lupa arpnai tuli konsensi ki pratikna ba kentup langru ki amalie bal dan lupa jong ka parti bat kumjuru ki amalie ki banwan penyeso ki badai na ki wepat ki parti wepat ke badan kamha kalong bam terasngi ngila constitute ya ka State Election Committee ke badai ke Final Authority ke badai ke body ke ba kledu ke ba ngi la IT haka ya kaban le ya kaban kam na kaban ta ban final ya ki kandidat na kaban ta ki konsorsi bopel de ngaso kumenru la kunu ka kum ka jeng keren bangi kum ki senior leaders to party ngidot ya menta na kan ropo tli konsorsi ngi la don ba arfu kundai ki konsorsi ki ba la kunu ngi la long finalist na lor haka kintup ya ki sitting MLA kintup ya ki MLA ki ban join na ki we ki political party ki bade ki sitting MLA ki ban join changi bat kumjuro ya ki bade ki fresh candidates na ki constituency bopel jong ka state brokoi kala don ke jing kran maka jing ai jimot la kamu mau penai Julai baka first list ka la ban ladala ban finalist ban pen ai no ka first list senre kila eno aka jing start dong state election committee ban ai yaka hakapor baka kelemat baka ya ka babiang bah da ka ban announce kini kemo ki ong appropriate time bakam de ban baklak ka ban long kum ka jing ai min sim ru ya ki candidate bat halal ka jing menjur bat kitu ki candidate kai ka por babiang bah ban penbena ya ka list jongki ngilai discuss bat ya kredit na ki kam ki bede na ka ban taban penklan ya ka party ka jongi aka state borok kawai Akiliang ki boper kamtam ha kabede bat ka organisation jong ka party ha ki constituency level bat ngina yo ru ki report na ki district ki boper ha ka ba ngi sukmen ba ka jing ya state jong ka jing keu ha ka bede bat ka jing organize ka party ha ka constituency level kalong ka ba klan ma hadu ka tata te ngi ngong ba ngi kum ka party ki barok ki delegates ki bawan mentai sa CEC ki yomen sema bat ki lai fairu da ka jing kemen bat ka jing yomen sim na kalin joki ta kalong banengkong ka baar ngi lai krendu hakabede bat ka inauguration jong ka party office jongi ngi lai bo tentative date la kumu hau benai September haki tarik sipau tarik jong udo benai na ka bantaban play ka party but kum ka party ngila rai ban don ka program ka bakarpang na ka bantang to tingilai keren ro ka bede bat ki manifesto jong party ha ka ba ngila bo katu kan ngot ki member ki bandon ha ka to lemba ka jing ajumut jong ki bobon balang ki ba ngila kerpat ki delegate ki member jong ka party ba kin ai jumut ingi hakabedi bat ki ai kimat ki bidon kam nak benta bangin bu kum ka kimat ki ba kum ka parti bu akmat nak benta ka election ka banwan na lor kimat ki bangin don lupa kum ka parti ki bala se kum kijing ajumut susu ki banyarap ingi nak benta ban penklannya ka parti hakabai dei ba kecingpen kre bat kecingpen klain ka parti hari lom garo ubamet ba ulong ba hari lom garo kecingpen kre kadang nya chat bat kiladen ru ki konsensi ki baladep banikren rei dangdon kampan ban pen klain ka parti hakatai ka jaka hakabeli ba ka garo hills side by side ngilaya kren na ka bantaman ban klain te ngiladon are likely ki konsensi ki ba ngiladap ya ka ban ya kren ban ya ajumut bat ngisngoba kadang don kam cucu ini ya ka bangin nang klan ya ka parti sapo garo hills de nakaliang jong ka parti menero ngayo ya ka report ka basmutrat nakaliang ka youth wing nakaliang ka women's wing
hakabade bat kajing penturun cakamat ya ki kamjong kini ki wing bro atli pi ke MDC election ke baladep kalayarap ha yangi kum ke parti kumno ba ngiolat ya katu ke platform haka grassroots level bangilai ban campaign ki kandidat jongi daka ba ngiolat ya ke ban pencai susu ya ke parti ya ki pai ba sakatu ke dong ketaj hakabade bat kanong rim jong ke UDP nang ta susu dalam pipet haka MDC election wala langim simla banjop kidan board konstitusi ki bangiwan baar mo nang ta ka jingwan join jong MDC jong kawai pada ke political party wan join segi meta ubade UEM ro apoka executive committee jong ka GHADC nang ta susu haka last by election jong ka Raja Bala UI yang tu ba ka jing yo ya ka board jong u candidate jongi u asal disira ka ai kajing kermen yangi ke baskem ba bat kapan ko ru yangi ba ki pai ba jong ka Garo Hills Plan ki a ki la smutu mentah ya ka ba ka UDP ka don bat kalau